Ïa. To finish synran hoi tu bha to. To ar na. Wan ha ka kyrdan kaba ar. Tiket nombar 943. 943 sa wan shakhmat. Ai lang na tiket paralok. Ai tiket wan dang tu ka dohkha. 943 tiket nombar. 1 kilo 672 gram ka dohkha. Atu pisa je tu. Mawkyrwat. Oh, kane ka prize kaba ar ka leit sha Mawkyrwat. Khublei shibun bah. Te nga kwah shi ka ktien ar ka ktien ban ai khublei ïa ki paralok Rubon. Kumjuh ïa kine kiba wan ha kane ka sngi mynta. Te ine ba ïong to nga ai khublei ïa baroh. Te nga kwah ban ong kumne bah. Lada phi hun rah, lada phi hun sa ñiew hangne. Hooid, na ka liang jong ngi ngan nud ban kren ïa phi ba ngim nym thok tang shi piah ruh. Ngi la leh bha. Hooid, ngim lah ban kular haduh katta tangba ngi la ïaleh bha namar ngi kwah ban bteng shi bteng ka kem. Phi la wan ne em bah? Hun. To, ine ba i la hun. Nga tharai phi sngewthuh ba ngi ruh ngi leh ïa ka bha tam na bha tam bah na bynta ka jong phi. Te ngin ïa peit ïa ka kyrdan kaba lai. Ka tiket nombar 2892, ka jingkhia ka doh ka long 1 kilo 660 thik. To. 2892, jingkhia ka doh 1 kilo 660. To, bat, bat, bat. Phi sa se? Sa Sohluwai. Sa Sohluwai ne bah. To. Sim ngani sa bah ngi bul pangkhreh na bynta ka jong phi. Te lada phi hun. Bah, lada phi mon sa ñiew, te phin leh kumno? Ngim ñiew. To, sngewbha phin rung ne to, phin sa. Ngi ka bha eh, ba phin sa nam sa nia ngi, ngi ruh ngi kmen ïa kata. Te sa ñiew to, lada ka duna, ngin pyndap, lada ka tam ruh, ngin shim. To, ngin ïa peit ïa ka kyrdan kaba saw. To. Tiket nombar 4111. Jingkhia ka doh ka long 1 kilo 646 gram. To. Na biang. Sim. To. Ine bah, pisa sino bah, nga skuli tang tang kawei. Kamar Kdeng. Oh, ine bah, i dei na ine shnong Mawryngkneng. Trai madan, trai madan. Nga kwah ban ai jingkren ba shi ktien, shi ktien, haba i dei ba dei kane ka jingkwah ba sngi namar nga tip phi trai phi dei ba wan ba ju kam ïa shakhmat. Te nga kwah ban ai khublei lem ïa ki paralok wan baroh. To nga khublei shibun ïa u Bdu ka paralok ba ïa phi ïa ne. Ba ïa phi ïa phi ïa phi ka jingkwah ka sngi. To khublei shibun ba hep ïa ka jingkloi ka jong phi ka ban ai ka jingkren shem ngan pisa ba hep. Lada phi hun rah, lada phi hun phi rah phi sa ñiew hangne ka jaka. Na ka liang jong ngi ngi la pynbiang kat ba ngi lah. To ngi hun kam phi ïa ta. To ine bah i la hun katkum ka jingpynïaid ka jong ngi nangne na office to. Tiket nombar 1581. Tiket nombar 1080. Jingkhia ka doh ka long 1 kilo 581 gram. 1 kilo 581 gram. To. To. Kane ka dei 3 lak tyngka mo. Aja ne ngan aja tu kayu. To, to. To. Bat, bat, phi nga sngewkwah kylli bah, sa sha bah. Sa. Oh, ine bah ruh i dei na shnong Mawryngkneng hi. Te shim bah kane pisa, te phi la kren na bynta ka jong phi. Lada phi hun, rah ïa ka, lada phi hun ïa hangne ha press ba ngi don ngi da phin leit nangne phin ïa hadien, ngi nym pdiang shuh ïa kane ka pisa kaba phi rah. Te nga la hun. Oh, ine bah ruh ïa nga la hun. Namar i ïohi ïa ka jingpynïaid ka jong ngi, namar na kawei ka por sha kawei pat ngi pynïaid ryntih, pynïaid beit. Te ine bah la hun, la hun. Te mynta ngin peit ïa ka sa kawei ka tiket nombar 2648, jingkhia ka doh ka long 1 kilo 552 gram. 2648, jingkhia ka doh 1 kilo 552 gram. Shim bah kane. Shim bah tiket jong phi. Ai ka pisa. Shim. Phi rah bah kajuh lada phi hun, rah lada phi hun ïa. अब हिंदी बोलिए, हम नहीं समझे। Oh, Hindi तो मालूम नहीं nga ruh. तो हो गया ना, हो गया ना। हो गया ना, हो गया ना तो। तो na jingkren ni bah mo. To ine bah i la kular bad i la pynshlur ïa ngi ba ka pisa kaba ngi la leh ka mut ka dei kaba beit kaba ryntih. To kumjuh ong ba ine bah ïa baroh ngi la leh salonsar khnang ba ngi ruh ngin shah nang kynthoh ha kawei ka sngi pat, ha kawei ka ktien pat. To ka jong kawei jingkhia ka doh. To ka tiket nombar 2881, ka jingkhia ka doh ka long 1 kilo 546 gram. To. Sim ba kane ka doh jong phi, bad sim ri tiket jong phi. Te bad sim kane ka song pisa ka phi pynphuh namar jong phi. Lada phi wan rah, lada phi wan ïew, kata ka sah phi. Hun. To ine ba i la ong pisa hun. Ok, so ban kata ka hun de. Shnong na ba, shnong. Umsning. Umsning, Ri Bhoi District to. To. Te ka tiket number 2539. 2539, jingkhia ka dei ka long 1 kilo 508 gram. To, 2539, jingkhia ka dei 1 kilo 508 gram, ho. Ba. Pisa sai ba, ai pisa ne. Sha Bhoi. Bhoi Nongpoh. Ini ba i sha Bhoi Nongpoh. Te phi hun ne mani pisa phi la ñiew ne, phi hun rah ne, phi hun phi ñiew ne. Ynda phi leit ngin ym pdiang ka. To ini ba ra ïong be hun ne, subang te ka hun pdiang da si ta. Te tiket number 2854. Jingkhia ka dei ka long 1 kilo 482 gram. To. Seba da slip. To, sim da pisa, pisa sino ba? Nongliput. Nongliput. Sa, ka dei shnong nga tang ngam tip, tang ba ka dei shnong Nongliput. Ka dei shnong ba? Sa West, nga la ban ong dei khnang ba phin ym shai lut baroh. Te, phi la hun ne ba ïa ka pisa? To, ini ba ruh ngi la hun to. Khublei shibun ba to. Tiket number. Oh, kane ka tiket lai tylli ka tiket no. Tiket number 2464. Jingkhia ka dei ka long 1 kilo 478. Tiket number 3136, jingkhia ka dei ka long 1 kilo 478. Tiket number 1740, jingkhia ka dei ka long 1 kilo 478. Kine ki ngat ha kyrdan jong ka lai ngut ka byn Assam. Number 10. Te nga kwah ruh lei mynta pynpoi kane jaka ba. Okay, lada lu ngi dong. 1446. Tapi jauh kena. Ini leh suki ta. Kane, kane. Oh, kane, na dua, baca. Kane. 1478. Acha mandit, suki. Eh, berdiri, kane lanjut ya. To, to. Shem sha kane ka doh mo ba ngan sa leh sa di jem. I tiket number 2464. Tiket. Shem. Em ko to sira. 2464 tu peda. Ti 2464. Tiket. Kane. Kane chapai. Ka doh mo. Bad ka doh so bad sa to. Kane. 2464 tiket number. 2464. 2464. Kane. Oh, 2464. 93. Kane ka dei ka chuk ka, ka chuk ka jingkhia ka doh. Ka doh 1 kilo 452 gram. Kane ka doh 1 kilo 452 gram. 93 tiket sano, shu tang ba ai. Ai. Te kane ka jong phi ba. No, te ai ni sa. Ïa sa sano ba ruh to. Sha Wahkhen. Ini wei sha Khongla, ini wei sha Wahkhen. Shem ba kane sa ïa phi phi ma sangthu, phi la phi phi te ka kam pher ho. To. To, ama, ap, un phi sa tiket number. Tiket number 1069, jingkhia ka dei ka long 1 kilo 432 gram. To. 1 kilo 432 gram. To ngin peit ini ba ma, aba, ka biang ne ba. To, ini ba, ïa ïoh, ïa kane. Ka 1 lak tyngka bad. Pisa sino ba? Saba Muslim. Te, lada phi hun, rah lada phi hun ïew. Hun, rah. Te ini ba sa Saba Muslim nga te nga tip hai, te hai, te to. Te kane ka tiket number 3164, jingkhia ka dei ka long 1 kilo 416 gram ba. Te bad te ka doh ba sien. Bad te ba. To. Ko pisa sino ba? Ah, tenang. Te ai pisa. To. Te da ka hun, ba da ka hun senior. Ba hun. Ni ba ro ila hun to. Tiket number 1715. 1715, tiket to 1 kilo 400 gram. Tiket. No. Sim, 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 ro ni tiket. La ïa to. Tiket number kano? Ha? Kami ni ba, kami ai ka pisa nang. Ba, ba, ini ba. Okey. Makin, coba, coba. Tapi pun, ba, pun, tujuh. Pun ba. Oh, ini ba, pun to. Ka tiket number ka last ka la ka long 2747, ka jingkñia ka long 1 kilo 392 gram. Sai ba tu sekarang. To, sa, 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 ma. Oh, mesti. To, sim, sim ba, sim, sim ma tu, tu. Te lada phi hun, ra, lada phi hun, senior ka. Ni ba la hun, khublei shibun ba, to, ka jingkyrshan da phi ka kim ni. Mynta ngan buh da ka ban kaba 19, ka jingkñia, ka